Pangaban ay Jingpule Xiao xiao hang ta Bangam pasiao Ki jikus lai Ka Jingpule na ka kitab u Jeremiïa kalenong kabar kadukhat ka BANYNKONG hadu Palei Taïew hadu pra khat ar hadu khat lai ka ktien utrai kalawan hanga ka ong khilek bat penpana habayo Sngi ka Jerusalem kumni u ong utrai ngakan mau ka jing sbon ka jing long samla jong phi ya ka jing ie jong phi kum kanong lek kurim kumno philabot yanga hakari kenja hakari ba shem bet ai u Israel ulalong ubakhoj hau trai uso nang kong na ka jing od jong u baro ibabam ye u kilakit pom ka jing sneu kalahiar haki u ong trai bat ngalawan yalame phi shakari ka basaiso maphin bam ye so jong ka bat ya ki e ki babha ki jong ka henry inda philawan rung philapen bersih ikari jonga bat phila pelong ya kanong pateng jonga ka jing ijili kileng do kim shem ong hangno udon utrai kito ki babat ya ka an kim shem ithu yanga kinong sanchar kilanyau ben yanga kinong ithu lupa kilay ithu lupa daubal bat kilaya bot ya ki ki bom pen mentoy tos ngau tieng phi ki beneng ya kani tos ngau kendet to das ngau se teng e u ong utrai namar ki pa chunga kilale artli ki kam sneu kilalendet yanga katalong jengki baim bat kilate ya ki pukri na ka bantai ladi ki pukri bapai ki bomne ai kaktien jong utrai ka Jingpule na ka gospel bakhoj kat kum u Matheus kalenong ka bakhat lai ka dekhot shipho hadu Bakhathynriew ha kata kapor kisinran kilawan bat kilakaliu jisu balei mekren haki daki parsi upat ula jubab eki haba phila ai bantep ya ka Jingmaya jong ka hima ka beneng henry shem la ai haki na ba hau tau bom don endang ai shu bat endop don pahu henry nau tau bom don ai en shim no wat ya ka bahu don na ka ne ka dau ngasakren haki daki parsi na markipet henry kim yo ki yo sneu henry kim shashkor lemne kim suthu kumta ka jing ithu lupau isaya kala orlong thek haki phin sngap henry klem smuthu phin pet sapet henry klem yo lapen malen ni ka donot uneu pai lapen kalot yak skor jungki lapen khap iki khmat jungki yo bakin yo diki khmat jungki batkin yo sngo diki skor jungki batkin shemphang diki donot jungki batkin phai shanga bangan penko eki henry sok ki khmat jong phi namar ba ki yo bat ki skor jong phi namar ba ki yo sngo shisha nga ong hapi bon ki nong ithu lupa bat bon ki bre bahom ki la ang not ban yo ya kata ka ba phi yo henry kim shem yo bat ban yo sngo ya kata ka ba phi yo sngo henry kim shem yo sngo ka gospel jong utrai